Ki para bengej bat ki parlok beej baro sashi sin ka balang presbyterian nong thamai ngi pdiang sngop hai phi shakni ka jing shakri ali ngin ye shakri lang yo blay ling ba jong ni ka por ta ka jinget ko scam bo blay un pan mat hangi ya ka jingkur khu ling ba jong ka ni ka jing shakri ti shabang in ya chkmat tungin ya pandam lang ha ka jing dwai blay bu pa jingi ba hab neng kum ni ko try ngi da magi slak zat ki ba ku ki ba kan tang ki jome try ngi ai ngu ime na ka banta jong ka ni ko por ka ba me penyo hangi bat ngi dwai ya blay ka jing lam ka jome isnei ka ban don ringkat bat ngi bat kinang ye shimenta baro ling baju ka ni ko por hoi ko kan rat ba isnei banyalam hi mami ko try nadu basdang bat hadu ka bawai ngi IT ya ka ni ko por hakik sangti dan bor ki jome tu sngowi ngi bat tu map ngi nabu jisu ngi pan amen ki para bengej bi it baro ling baju ka ni ko por ngin sayo sngow ya ka jing puli na ka tin ka jong blay na I rangba balang jongi I ba W rap sang ba ho ngin sayo nguru ya ka we ka jing rai kerpang ka balapan kre ta ki khon samla bat ngin sayo sngow ya ka khubor ka tin ka jong blay ya ka ban sawan lam habdeng jongi nai pastor rangba jongi Reverend Dr. JF Jirwa shwa bangin beteng shwa bangin nya chakmat ngin yarwa ya ka we ka jing rai ka balai spa san pusau ka jing rai ka balai spa san pusau shilenter bat lunong penim ngas ngusuk ngasyam ngobha lingba jing lenti bakim uyalam uker udah jing suk jong ka beneng bayai shlei dei hang ni bangayo mat ngatip bah ngam khuslai ringkat bat jisu kendat ngin yarwai ya kani ka jing rai bat din jong kani ka jing rai ngin sayo sngo ya ka jing puli na ka ktien ka jong oblai bat ka jing dwai Jing
swa menjelai hublai jeng duai ngin sya skor katro kat nen kten ke jong blai ke mengilaban syam nak kitab ke jong Isaya kelenong ke ban repusau ke dekat ke ban rew hadu bekendai kum ju ru nak kitab sam kelenong ke basis palai ke dekat ke ban engkong hadu ke basan nabangi baro ngila kalalong kum ubong khoi bat ki hok jongi baro kilong kum kajan babet tengin ngiyap staino baro kum kasla te ki jeng bom hok jongi kum kal kila rongno yangi omdon ru bakot kerpa di keteng jongmi bapan khi yala de ban ban yami namar melabu ri yala khman nangi melapan bamdu yangi ru de ki jeng bom hok jongi nrai menta atrai melong kpa jongi ngilong kado bertha ban melong unong thau kheu jongi tengi baro ngilong kakam kakti jongmi wat ngau bitar elap atrai lumni wat kenma ki jeng bom hok hak mi to i ngi kerpa yami ngi baro ngilong pai lang jongmi ko men sem jonga tukor khu yu trai bat baro ke bahangai ke teng kho jong ko men sem jonga tukor khu yu trai bat wat klet yik jing le bah jong u baro ba map jing le ba man jong pha baro basna jing pang jong pha baro ba pen em jing em jong pha ne ke jing jot ba pen phong pan sngiat ya pha dag jing le snai ba jing snai ba jam ba pen kedang skin tur jong pha ni ki ai ki ba pha kat ban pen thamma yik jing long samla jong pha kum kapokni to blem kor ko ni skor jing ek te ni jong ble ni le hu ble ki jing duai au ble buk pa jong e ba bnai nyai ngo i metrai na kemen ka sngi ka ba khoj ka sngi ka ba kantang ka ba mela sha su bhai ko trai ban wan ha jan jong me ka ka por hoi trai ngi ai ngo i me kar pang apa ba e chunga da men ka por ha padang ki jing wet ki jing thot lang ba ki jing wan jia ke no khlam ko trai ha bang mlo yong sambagim sim yo shu ko pai ka ban ke sha ka ye ka ba khoj ka ba kantang ka chong ring ai ngo i me ko trai lang ba ki ni ki la jing stan lang ki social media mengila apa terai ke ban syakri yami walangi don palo jong ki yeng kisam re bengin syashkor yak ten ke jome ko terai lang bagan ko por ke wangi wan ban ai ngo yami melong ublai ubakrau bo melong ublai ubadon bo ubala ban la ik baro namar ngitip skam ko terai bo omdon ko wair ko benta ko bom la khmat jome re ke baro ko terai ki long ki bala kumra terai wan ban ai ti ban buti ngir ko por pa be chunga isnei ba kumne terai ngi don pen kum kan ko por jong jing jen cha lang ba jing wan je ko jong ko jing pang ko terai galo pen khi ram ko pathai baro ko terai ka ba shisha ko pa ko long jing thot chi hagi bon ki benta jong jing em ko chungi rengung ya me ko terai ngi don yo blai ba kum me ublai ba is dap de jing e ba isnei kum tagi kor pa ji isnei ke me ko terai ban yarap ingi ban kersan bor ko terai walangi don pedang jong jen jar ba terai rei mem semi no ingi melador kat ban ngi terai bang ai ngo ime ko pa lang ba ki lan ba pher ko terai lang ba ki seng balang ba kum ju kham tam lang ba ka balang terai ngi la ban kener ju sig bo bon ki khon jo me ko terai ke badon pedang jing duk jing geduk ham ngi la ko terai ban kersan bor ki ban ngai ngo ime ko terai ya ki jing dor kat ke jong mi yang ngi kum ki khon ki jong me pa mem simla sha ru bunu khnyang jing pang un la ye ka ban ke holor ki yeng ki sam ki jong ni mem sha ru trai bu la ban la don bor lo jong ni ban ai ngo ime ko trai ka por nang dor kat ban ni ya kersan bor ki trai mingin yo ye ki jing job jong nu khnyang jing pang dak jing dor kat bu jing lam ki jong me ai bakas nam yo trai kan toj kan da kan ker kan ka ing ko pang bunu khnyang jing pang un omo lat ban rong hikimet ke chong ni trai ngabuti kan ko por hoi nak mereka kirim payung kistan badon ke jing ele akum kan ko por trai lang ba ke jing duk ke jing gerdo kham tam ya rab ki pa ba e chonga isne me ban kene lo chong ki ya rab ye ki kersan bor ki ai ba pedang ni ke bar ko trai kini ma de ke jing suk ke jing kemen aba me badon na senda jong ki trai ngabuti ko por hoi lang ba ulu khnyang jing pang trai ubalap sen pan wan ban IT me ban ino atrai so ba e chunga tondorkan ya ki nos ki doktor ki polis bat ki wei patrai karena ki bor ki badon ke benta banyala persya yang kenyang Jepang pan syai bor melo chong ki hoi da keri ki trai bu kenyang Jepang un yo ye ke ban rong ki met ki chong ki kham tam ki jing tri sitom leng ba ki jing tri sitom jing ko trai ba ki ele kum no ban ya da yang ni kum no trai ban pelai
ban job inu kenyang jingpang kersan memiki ko trai airu iki kebor met ka pasai ba khlan khamtam ke jing stan chimpang trai bukum no kila ban job ikini ke ibaro hoi trai nga IT mena ko por tedor karu ikino sunsar ki jongi nang ngai me iki jing stan chimpang kum no trai kila ban syam kila lenti iki scientist trai ki badan ko wei ka bor ko pa ban yela persya inu kenyang jingpang pensai bor melo jikiru trai nang ai me ke jing star ki bat ambakin nang khamtam trai ban shan nia hame ban wa di ko bor ki lam ke jume ko trai bakin syam ti ki lar ki lenti kenang ban la ban pendo ban pendam no inu kenyang jingpang ne slapathe trai ngi IT ru ko por Toror karu trai so be jonga yelo jong sakuri jong mai pastor ba jongi iban saya sam ne keten ke jong pan som pan sle alo jong i bak ga baron pan sngeu kalong sisa ke jengker khu yang ibu orang wei pun ko try ibala ban yo sngeu leng ba kini ki lan social media lang idon hayeng idon no try ai ba ke baro begin sngeu kan long sisa ke jengker khu yang i try ho ya rab ring ye try mengin nang ban ai ti le se me ko pa ngin ai ko por ko dor ko pa abangin sha score yang keten ke chome but ai ba keten yung try kan song sa ki don no ke jungi kalong ke jengker khu jengker san bor yang i but try todor karu iki wai pengen sim tabaro trai khamtam ki khon samla ki jeng pa chunga ki bala pulut por ki ba IT lot met ban masem trai hak jeng sakri yami hak jeng pen bet pen biang ini ki baro trai nga IT himi nang kerkhu iki ko trai ki jeng em ki jong ki ko man la kasmi trai nga IT men ko por on kum ki bre ko pa ngila ma chi bon ki jeng ki nen jo lang banu khnyang jeng pang re ram yu pa khamtam kum ki bangai ba ai ba den ngila la job inu kenyang jingpang ngin mi patrai kerat kum ki breu ki bala yo ke jing job bat mengin long sisa kum butaka siar ke bala penperang ko pa bangin long pat ki penjanai la ke jong jing im bat ai ba ke jing im ngu trai kerat bat haden mala job inu kenyang jingpang ngin long kata ke jing sai ngin long chaki bat ki nong kla ke deng jing me ngin long ba pendan bu rom me ko trai bakat ki ba pai ba ki ingi kini i sisa tang jeng ba bre ber ke buram nyung utrai bakapa ko teng sain leba jongi hoi trai ter ko khu ki por baro ke badang sa nyung sakri ki jongi ni IT ngi buti ki nyalam ke jong ke buram ki jengu mu jero ngi ai semi batada ma ber kler ru rengkang ki babon ki jongi ki laj ki lat baro phar damang nang ban pan ke bale biang ke mon ke jong ngu ngi dam ngi pan teng jus kres balau no panem jongi mentas ki bom ci kot ta amen Di para bangit biit baro nganget ublay un kerku yang iling ba kajing syak skor ke jongi ya kajing puli na kaktin ke jong ublay bat kajing duai ki para bangit bat ki parlok biit baro kini kita yo bat kini ki benai ki bela no shisha ki la long ki sngi ki ba na ka benta jongi hendrai ngi aingu yo ublay na ka benta ki syakri ki ba kodor ki bala don hakmat ban yakun ya kini ka klam wa kita ki long ki doktor ki nurse nang tanah kaliang jong ke police department bat hoat ki tanat trikam ki baper jong sarkar ki bang yo i kini ke jela ke jongi bat kum juru ya ki wei pat ki seng balang ki riu shimet ki balaya trei hala ki jong ke mentah ki lalong ki nong yele ki ba khmat bat hoat ngim don ya kaban ai kata ka jing sngongu ko bakrau na ka benta jong ki hendai ngi sngongu yo belai baling ba jong ke ni ke por ki khon samla jong ke balang ki la pen kre ko wi ke jing rai ke bekerpang ban aingu yo belai na ka benta kajing syakri kaba kordor kaba kini ki syakri kila ai ling bajong kini kita yo ling bajong kini ki benai ke belet no om tang ha kini ke jela ke jongi hendrei ha ka perthai hi bar ko kini ke jing ruai ka long ka jing sngongu ka jongi na ka benta ka jing syakri ngin yo sngo ya kini ke jing ruai ka bala pen kre dagi khon samla bat hadin jong kini ke jing ruai ngin sayo sngo ya ka kubor na ka ktin ke jong ublai ya ka banwan lam syangi ling bai pastor jongi Reverend Dr. JF Jirwa Ling baki neki kendiat sngi pila adilot hajek syakri
ngenya pendam haga jing duai. Ngiai ngoe ya me ablay. Naga benta bamalaai hangi ya kene kapor kapa kordor. Haga ski kapa krau kapa kentang khoj ke jong me. Bangin manengin syakri ya me. Halagi jong ki yeng ki sam ki jongi. Ngiduai ya kapa me ablay man kerku yang inaru kapa sedang. Jong ka ne ka jing mane ka jung ya me bat hadu ka bakut no ka jong ka. Ka buram ka jingu ka jingaro ngi ai semeta sngau yangi. Namar wangi pan ya ka ne ka tanggu Yesus Kristus. Amen. Nangkong nang siap ki para bangai ba ye jonga baro. Nakwa badai kublai ya pi iwei pa iwei. Kawai pakawai ka yem, haka ne kapor, haka kerteng kabat don bor, bat kabat tiang tam ka jong utrai, badu nong penem jongi u Yesus Kristus. Kajeng duai jonga kalong bau blai unda kerku yangi, unda keren ro yangi haka ne kapor, leng baka ketien kabakot ka jong u. Kabentana ka ketien ka jong blai ka bangala siem kom ka nong rim. Ya ka kubor banga don ban pan sengau hakane ka por. Kalong nakane ka kitab sam ka bangia tibha baro. Ka sam ka ba chispa alai. Ka khot ka ba ar ka ba ong kumni. Ko man siem jonga to kurku yau trai. Bat wat glet yaki jing leb ha jong u baro. Kadon kawai ka jing telot ha ka jing long brieu jongi. Bakata ka long bagi glet lanengi le glet. Yaki jing kerku ki bau blai ulat he ha ka jing em ka jongi. Kum cu ru yaki jing ya dai jongi para brieu. Hasla jong kanega pertai. Pikan mau ki parabangai bai jongi. Ya kitu ki sipau ngot ki rangba ki balayo ya ka jing pang yang tholi. Bangi pule ya ka kos palulukas kenong ka bakhat nyau ki dekhot khat wai ter. Bagi ni ki rangba baro sipau ngot ke belayo ya ka dege jeng pang ka baserkai ke layo biang ya ka jeng pen khuoj bat ya ka jeng pen kia nau trai baru nong pen em jong ki bat jong iru o Jesus Christ ka ktien ka jong blai ka ya thu yangi bawei na kita ki sipau ngot hadian kat tu kat ne por hi ola lewat biang ya kaban ya kendu ya utrai Jisu. Ban pen pau ya kajeng sengau ngu yo. Namar kajeng kerku kajeng pen kia kabau layo na utrai Jisu. Ndau la ya kendu ya Jisu. U Jisu wong ya kini ki kentien. Sim lapan ko ya ki sipau. Hang no kita ki kendai kabamot ba kita ki kendai ngot kila klet no lani kila klet no ya ka jing le bha ka ba kila yo ka jing pen kia nau trai baru nong penem jongki o Jesus Christ. Uneu David us iam uba krau jong kahima Israel. Ulalap ia kane kaju kajing telot hakajing iam jong u. Nda hakawai ka por bau don hapedeng jong ki jing yale ki bajur. Ki jing yale ki bami napo nalaka jong kajing iam ka jong uhi. Bat kham tamru ki jing yale ki bawan nabar haka jing em jong u haka jing ya lenti jong u komto hasla jong kaneka pertai nda habau la duriap ha yala ka jong ka jing em
ula penelut ya kata kapor kabau yo kerpang balau jong ublay ujong u seriem ya kata kabau sena kastin wong alon wet di alon marway bat lau jong ublay uba marway batang marway hi uba krautam hagade kepertai udabit nakata kapor kaba kordor kaba ulayet ya laka jong kajeng em ushem ya kane kajing sisa bat kata kalong bau klet borobor ya kijing bha ya kijing kerku ki bau layo nau play dei nakata kajing syam mensiem ki para bangai bai jonga basami kini ki kentien syong sebai baulat ho hakane kasam jong u kasam kapacis pak lai bat kerpang ya kini ki kentien ki badon hakadekot kabar ko mensiem jonga tokurku yau trai bat wat klet ya ki jing le bha jong u baro bat ushem bakane kadai kabor kabaula ya kaban ya kendu ya kaban ya pai kemat ru ongno komta bat ki jing tenju ki jing kuslai ki baula ya kendu haka jing em jong u nakawai kapor sakawai pat kapor nasngau bakini ki kentien para bangai bae jonga kia dai bha bat nga bat piru hake bakum kide kisni kiba menta bangi ya kendu ya kaneka jing baka jing ele haka jing mi jong neu kobit kat kendai ubala pentriem ubala pensyirkai yang i bat ya kapertai baro kawai haka bakum kaneka por ngasngau kaktien ka jong ublay ka kot yang ilang bau debet ko mensiem jonga tokurku yau trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng baku jong u ko mensiem jonga tokurku yau trai bat wat klet ya ki jing le bha jong u baro ngadon lai teli ki jing sisa ki para bangai bai jonga ki bangadon ya kaban bu hakamat jong pi bangin ya puson lang ya ki kane kepor kabaneng kong galong kane kerpang nakidi kiktian wat klet kabaneng kong wat klet lane wat le klet ya kajing sisa bau blai udon bat ngi haki por haki jaka bat kijing jia baro prabangai bai jonga lada don kano ka wei ka dau ka bakong san nalor ki wei ki dau ki bala bandon bat ki badon hakini ki sngi ki por ke jongi menta Hanrai lada don kawai ka dau ka bakong san bangidang long kumni ka mangilong menta bangidang em hadu kane ka sipau tarik jong benai me jong ka snem ar hajar arpau kalong namar kane ka jing sisa bau blai udon ublai usensyar ublai uker uda upelaj yangi nakini gijing ma, nakini gijing pang, gijing sitom, kamtam kibalawan kensan cengi, hakabakom kene gapor, kabangyam simlakmi lenti ruem. Une ublei jong Abraham, ublei jong Ishak, ublei jong Jacob, ublei jong Iru hadu mentah. Ulaya lam yangi sisin jam pa sisin jam simet siyeng bat kong ka balang baro kowe bangidang la yakaban yoru yakabakom kene kapor bantei yakaduan jokajing aingo yaublei wat lakalong halaki jong ki yeng kisam ki jongi
tang naga benta bangidang yoru ya kabakum kene kalat lengba kini kilat kilenti ke bamenta ban yo sngau ya ka ktien ka jong ublei bat ben ya don lang ha ka jing ya seng nadu ke basdang ha do ke bakut udah mulai parlok jonga bat ubang ayo lat ha ban ya keren ha ka ke por juga lockdown da ka bang isia keren ha ki phone lande da ki baya fa da ki message kumta wong yang asisa pastor ni kan ke lockdown te ka balapan Chelsea kabala pendiau kabala penlong sisa bat mamanga bat ka yeng ngin don ha pedeng jong jing sau diau ka bakrau baga jeng do jeng kermen ru ban perkhat ya kala sai kala cisni nri wong pitip pastor naka wei pat kaliang ngamlen ya pi balai itu ba balai tip ha kum tu bahkan ne kapor jong ka lockdown kadon ru la ka jong ka jing ba bat ka jing kerku wong yang ahi bat ya ka yeng jong a kawai kalong bagi yo ya ka por ka ba keluj bat ka ba kordor bantai ya ki duan jong ki jing ya seng duai ha ka yeng ha ka sem ka jong i man kesengi wong amlan pastor beros kata tenli yo por sano kajing telot rogalong bala syua be ya ki kam ki jam bala syua pen biang ya ki don kam ha ki ai ki mangidai ban pendap man kesengi rei ha kan ke por jong lockdown wat ha pedeng jong ki jing khuslai kawan ra ya go wei ki jing kerhu hanga hi wong bat ha ka yeng jong abat kata kalong ka jing sok jong ka mensiam ka jong a bahaki ne ki por ki bajar-jar siyeng ngamat sisa ta pastor ya kata ka jing don ka jong ublai ya ka jing kerhu ka jong ublai ya ka jing penbiang ka jong ublai ha kerukom ka bamayan hakiri kisngi bat ngamdu jing kermen ru naka benta kini ki sengi ki por ki bandang wan baro para bangej ba jonganga ban ya kan de jing sisa bakalong kum tanga ngej yangi baro ublei udon bangi haki bakom kini ki por halaki jong ki jaka ki bangi don bat on yai don bat ngi leng ba kini ki sengi ki por ki bandang wan baro hot ka jing ngej jong i kalong bau neu blei on don lem don rengkat bat ngiru syadu satai shalenzet jong kilo kabar pat kajik sisa kalong kani ki para bangaj bayi jonga wat klet bau blei Ukraine yangi ublei Ukraine yau briu bat ya kapertai baro kawai kerpang hakapor bat ka jingjia kabalami nauni u kobet khat kendai kaktien ka jong ublei ki para bangai ba jong ka kren syai entang bau blei udon kumbang le keren mentan nrei ka jin sisa kalong bau belai jong pi jong hau bangila ngej hau bangila sangya udai ru ublei ubakren bat ubayai kren dai na kata kadau ki para bangej banadu ke por ke testament ke berem ngisat siem bah ya kitu ki kentien pi ki bala puli bah ki kotba nadu ke testament ke berem pin siam ba ya kini ki kentien ki basau tenat lang baki nong ya tu lupa baki ong kum ne uong utrai kum ne uong utrai kamot bau belai Ukraine bat ka wei na kita kilat jong ke jeng kren ke jong u kalong lang baki nong ya tu lupa jong u bat lang baki na ke ketien kaba im kaba kordor ke jong u ki para bangej ba jong awat ha pedeng bau brieu ula roy stet haduk kata-kata kamtam ha kini ki sengi ki por ki ba mangingi em
kerpang nakaliang jong kata pengiong kajing start science but technology kabalawan ra sibun kijing kerku hakajing im kajongi bat kawai da kita kumbang alaom kalong kane kalat bangila ya kaban ya manelang yau blay hakaju kepor tang bahala ki jong ki yeng ki sem ki jongi namar balapan yo hangi yakini ki lat bangila ban yo kumta dakajing start joka sains baka teknologi jong kini ki por ki sgi ki bamantar Nrai para bangaj bae jonga ngam te pipiong kum no nrai ngata ngayo I kum nete naka wei pat kaliang hakane ka perthai ka bamanga ban mapi ngayo im menta ngayo I te ya ka por jonggo jinglong rangli ka jinglong sa kna kum nore ngayo iya ka jinglong sudah jongi kum kibriu kabalapau kerpang hakine kisngi ki benai balawan uneu kobet kat kendai modor saiki para bangai bae jonga tang haki kendiat menit ki kendiat kentang daki hajar bat ki pau hajar ki briu ki layap no ki ladu no ya lagi jong ki jeng im tang haki kendiat por modor ki para bangai bae jonga daki milian bat ki pau milian wat haki ri ki balaroi ki briu menta ki du no ya lagi jong ki kam ki duk ki jong ki ban mentam lalen ya kajing sisa jong kata kajing sengau rangli jong ki babon pa ki para mensiam jong I hakane ke pertai yang I teu belai sisa ulari kendong ngempat don hakabakum kata kajing nrai ki babon kem tep lasai lasisgi kin yo bam kin yo jan kin yo nehem ye ki jingkerku nautrai kenrat ki baki laju yo baro sikata lahi ban modor ki para bangai bae jonga bakat kajing stat ka bau blai hiula ai hakane ke por yo brio nrai menta kita kiri ustad kibahaki ri baro jong kepertai kem nang thia kem nang demsu baki persyang banwat ya galan ya galenti baki persyang banwat ya utau vaksin baki ong udawai ubala ya kaban ya le persya ya neu kobet kat kendai kajigli kalong hang no kasyong kajaka jong kajing yalam hang no unong yalam ubala banong hakapor kebakum kane yan nang ne wat yachu nasatai kabangawat banong ki para bangai bae jonga kalong bahakan ni kapor kabakum no rakum no ngayo I ya kata kajing I kun swet jong kepertai wat hapedeng ki bebon ki rustat ki bau bleu lapen mi haka kajing kabalawan sengi kadawa namar kata bangi ngin yo sneu kerpang ya ka ka bau bleu don ya ka ban kren ha kene kepor ka perthei baro ka wei ngasngau ka don kam ha ka bakum kene kepor ban sngap ya ka ka bau bleu kren komuta ubadon bor baro komuta ubala baro bat ubat tiplut ya kabas dang bat ya kabakut jong kini kiai baro nasngau kumbau blei ukuren syagi bat sekepertai nengkong naka kitam jong Jeremia kal nong kabak kendai
ki dekat arpolai arposau ki baong kumne hot ki dei ki ktien ki ba kham khor ba bau bleu Ukraine ya ka jaj ben riu Israel leng bau Jeremia nrai ngas ngau ka ktien ka jang blai ka ya dei ru pat ka ne ka por ka ong kumne uong utrai wat ai bau riu stad on sarong halaka jing stad lam neu ba krau bor nom sarong halaka bor uriu stad to nom sarong hakis pa jong u nrai uta ubas ngau sarong to on sengau sarong akane bau sempang bat bau itu yang bangalong utrai ubale ya ka jing le ie ya ka jing bishar bat ya ka hok haka kendau naba hakine ki ai ngas ngau bagen om utrai ngas ngau bau bleu khot yang i bat ya ka balang barok ka wei hakane ka pertai ya ki briu barok hakane ka pertai ban pai shaune ubala baro banwat ya ka jing ram banwat ya ka juba papedeng jong ka de jing nang ta Isaya lai pau khatsan ngisyam mikini kiktien ki bas ngau tenat bau bleu la kren segajaj ben riu Israel bat kia dei babat ngiru hakane ka por ki baong kumne namar kumne uong utrai ublei ubakhoy ki Israel hakabawan pai bat kabasong taj pen em ya pi haka jing jai bat ka jing shania kabor jong pi kan long te pim shemon hoi ki jai ben riu Israel kam shem lamon ya ka ban sengap ya ka ban shashkor ka de ktien ka jong blai ngadwai ba ki ne ki por ha ki ne ki ski ki ba manta ublayon pli ya ki skor jong i baro ya ka perthei hi baro ka wei kham tam ya ki tu ki badang arta tien ya ka jing sisa jong ka jing don wei blai ba em bat uba sisa ubalawan pauru asla jong ka ne ka perthei how try badunong pen em ba i jong i o Jesus Christ Prabangai baik lada don kawai kapor haka jing yang lenti jo kepertai bakadai ban yoi bakadai ban pediang ya ka jing sisa bapleng kibriu tekidai hitam kibriu kibadai ban syaskor kibadai ban wat ban yosngau Kei kabau belai badan bor barot utrai kenrat nong bu nong tau udon ban keren hangi hakan ikat ma baka pertai ban mangiru ngiale naka jing bi jong ka jing trai baserkai jong neu kobet kat kendai wisaya wong hakabawan pai kamut hakabawan pai syau belai bat kaba syong taj kamut kabawat ya ka jing sisa jong ka jing sok wada pedeng jong ka jing jenjar kabawan tang nau blehi katakan long kebor ban penem ban siu spa ban pensait bor yangi haka jing jai bat ka jing syania kamut ka jing long jai bat ka jing syania haka bor kaba krautam jong ublay jong i ubahau try bat unong penem jong i Jesus Christ ula job lot yaki bor jong usaitan yaki bor jong ka pop yaki bor jong ka jing yap barulah keren syai yaki teki kentin ngalawan bakin yo ka jing im bakin yo kerhai iya karun utraji suruh apa udang don hakan nega pertai uang ye kini kikintin
bat habau la yo i ki pat ba ulas ngau sen ei namar jongki nabaki long ki balas sakma bat ki balas sapret ru kom kilang brot ki bam dan unong syarai Matayos kendai lai pun riu haba klem nong syarai haba ki suri ki wan kiyo ban penjot kiyo ban bam kiyo yaka ban peniap ru Henrei haba don unong sumar haba don unong syarai uyada yaki nakita ki jing ma baro Prabangai bayi jangan kemudian uang nong to akan lagi sengi sapang kini kijing ya uang bahkan lagi jing dia baro kadai ban long kajing penkendit ya yang ibaro nado ke bala don lupa haga jengai hau terangai ji subat ki weiru ki paraman sim bakodor jongi kajing penkendit ya syaka jing im bangin wat yau blai Syaka jeng im bangin syashkor yau blai Syaka jeng im bangin syania lot Yala ka jong ka jeng im jongi menta Bat cedok ki bom jukut tang hau blai Bat da u blai hi Dai na kata kadau bau jisu sesien pat Yohanes kan riu lai polai wong Ha kata ka pertai pen yo ka jenjar Henrei tolong slurpi ngala job ya kata kapertai kabalai bat kabakado lengkot para bangai kalong kani ngilayo iya ke jing sisa bau bleu don bat ngi hakipor haki jing dia baro jong jing em jongi ngilayo iya ke jing sisa bau blame dai tang bau don reu kren bar uyai kren hangi bar ukren ru hangi kamtam hakini kisngi kabalai bat kabakat do kalong wat kelet ki para bangai bai jonga bau blai ukhot kerpang ya laki jom kata kamut yang ya pi bat ya ka balang nong temai bat ki wei ki balang Banang ne syakamat kin sapau kiso kibatiang jong ka jengem kabatamai naki jeng syam mensim kibatamai naki jeng mat kibatamai kibangelayo lengba kini kisngi jong ka lockdown hari India bat haka pertehi baro kawai hakini kisngi para bangai bai jonga ngayoi baki brieu kilaya keran lupa ya kata njia ayu kajing em kan long kum no hadian jong lockdown don kibala ai jing mot kum ne baka jing em kan long hi normal kum to ko baka julong tang bakan dai ke batamai ki pendon kam ta kata ketin new normal kan sadon kan new normal ndah bau blai unsa penduk no unsa penwai no ia kan ke jing na kamat jongi hakapor bat kat kum kamon kabakut ka jong u nganget kalong kum tau sulong time sia ka usondor ya ka jing sedang naduk ka sauterik balayo i ki brieu hasurok i ki kali surok wong ai i ki dak jong ka jingem ko maculong pros kata renga septieng ki para bangai yala de ngasep tieng yala ka jong ka jing em ngasep tieng naga bentagi yeng ki sam ki jong iru baro bat wat kum ka balang baro ko wai yo ngiklet no ndah balalong normal kiai yo ngikum kelet no para bangai bai haka jing telot jong kalong brieu man brieu jong i ya kiai ki bengelaman hakine ki benai hakine ki sngi ki balalet no kajing khot namar kata kalong bahakane kajing ya seng ke bangio kerpang sipau torek ume bat lese nado khat nyau satai kiai kelanang long kum bagi dai ban long hakim lang salang kaya kayeng jong ibaro yang i syaka jeng im kabat thamai naka bentakin ki por ki sngi ki bandangawan baro
Kata kadaiban sedang na kajing IT temai jongi halau jong utrai baru nong penem jongi Yesus Kristus. Bat kitu kijing siam mensim kibangi ngela siam ngelamat. Lang bagi ni kisngi kibela lejno. Kidai banang rehem halaki jong ki yeng kisem ki jongi. Kiban pauru hakajing senglang jongi kom kabalang. Ndah habau blay unsailat yangi ngahingangai kanom selam syuk kata kepor tangien yo ia kajing mane blay hakane ke yen ke bakoj ke bakentang ke jong u kom u David dongin ong lang ye kini kiktien komen siem jonga toker ku yau trai bat wat klet ye kijing le pa jong u baro Kiai kita kijing lep ha kijong ublay yau David bat yang iru baro kapanengkong uba map ya kijing lep waman jong pa baro kabahar uba shna ya kijing pang jong pa baro kabalai uba penem ya kijing em jong pa naga jinjon kabasau uba penpong pan sengiat ya pa Dai kijing le isen ei bat kijing isen ei pajam kabasan ubapan kedang ya ke sentur jong pa da ki ei ki babha kat ban pentamai ya ke jinglong samla jong pa kom kapukni kamut ba ke jinglong jeng mensim jongi kan seriem ya ka jinglong jengem kom ki samla ke ba klan ke ba donbor akal yang kemet bat kam tamru hakal yang jong kemensia wat klet ki para bangai ba ye jong hakabakut ublay udon bat ngi ublay ukren bat yai kren yangi bat ublay ru ukot kerpang yangi ke balangget ban syakri ban pendon buram yo kam janai lengba jong kini kisngi kisnam ki bandangwan baro satang sikentien cobangan syong usoi tan ru nang ne sakman unyale ban penklet yangi unyale bangin numkan mau syu ya kiai ki bangelamat nau blay hakini kisngi ki por ki balalejno be yau syaitan syarut ki para bangai bayi ya kalenti ka batamai ban syakri yau blay halayen bat halaka jong ka balang haka bau labo yangi ublay na kabenta ka buram jong amen ngangai ublay ula kren yangi lengba ka kubor ka bai pastor ilah ai hap deng jongi bat ngadwai ublay unker ku yangi lengba jong ka kubor bahkan long ka bor kan long ka jing pentamai bor ya ka jing em ka jongi bangin nang la banyat nang ni syakmat ki para bengej biit baro hakani ka por ngilapoi artat sa kabangin sa penwai no ya kani ka jing syakri ka jongi kumbangi jule ngin beteng ya ka banbu ha ka jing dwai na ka benta ka ni ka ri ka biit ka jongi bat kum juru na ka benta kirem pe yeng kristan bat kum juru ya ka balang ka jong ublay hang ni hari kasih bat akleng satlak jong ka berthai bau ublay unang ya lam yangi titu nginyalit lang ublay ha ka jing dwai tu nginyat dwai blay buk pa jingi bahab neng kum ne ko try ngi dem ki slak jat ki bakut ki bakantang ki jome ngi ai ngo ime nam ta ka ni ka por nam ta ka ni ka jing syakri ka bangilayo haot na du ki jing ruai ki bangilayo sngo ya ka kubor ka ktin ka jome ka bamala kren hapdeng jongi turai tu ker khu yaki ko try ji subi bakin yo jaka ki dok not bat ki men sim ki jongi hot ko try ngemla klem da aingu yeme bamela don ringkat bat ngi ko try ji subi melaya lam yangi lingba ka ni ka jing yat lenti ka bamangi ngila di ban yat lingba ya ki jing at plung ki babun henre ko try ngi yo i bamame melayat ringkat bat ngi try ji subi ngi aingu yeme ko try ji subi ban ngi aingu bamela pen kia ya laki jongki syakri ki jome ko try ki balamat
ya kani ka jingpang ko try ji sub it but ho ngim artatien ba men nang yai tray ya la ka jong ka kam jong ka jingpen khia ko try na ka benta ki men sim ki bokodor ki badon hakani ka jela ka jongi hakani ka ri ka jongi bat hakleng satlak jong ka pertheru melong ublei ubadon bor ublei ubala ban penkia ya ki jingpang ki jing sitam ki badan aga met ki jongi try ji subi ni IT namar kata ya kini ki syakri ki bokodor ki jome ko try ki men sim ki bokodor bakin mat ya ka jing penkia ka jome om tang ya kini ka met bat kham tam ru ya ka men sim hoot ko try ngi nang yai beteng ha ka jing doi ki jongi na ka benta ki nong yalam jong ni ka jela ka jongi to nang kersyani ki de ka jing start bat ka jing syampang ka jome hoat ko try ki nang la ya ka ban yalam yang ngi ko try hoat ngi doi ru ngi kan mau kerpang ru ka jing doi ka jongi na ka benta ki doktor ki nas bat ki wei ko try ji subi ki badon ya ka benta ka bah khmat ya ka ban ya khun ya ka ni ka khlam try ji subi nang long ringkat mame bat ki nang don ringkat mame bat ki tu isnei ba men nang long ka bor ka beri ka ban kersyani ki bat kan mau kerpang ru ya ki yeng ki sem ki jong ki pan mat haki ko try ji subi ya ka bor ka jong me ko try ji subi bakin mat ablei ka jing don ringkat ka jome bat ya ka jing yalam ka jome try ji subi isnei ban mi kerpang ya kani ka ri ka jongi ya kani ka jela ka jongi bat ya ka balang hi hang ni ha ka ri ka si jantia bat ha ka leng satlak jong ka perthehi try ji subi isnei ya ka menang kersyan ya ka jong ka balang ka jome banginang la ya ka ban pla ya ka kerteng ka jome ko try ji subi banginang la ablei ban yai syakri me hagi por baro jong ka jing im ka jongi try ngi ID sa isin pat ya ka jing im ka jongi hagi sangti ki badan bor ka jome tus ngawingi batu ma bingi nama kini pan bingi dem haga kerteng ka jong try bat unong pen im jongi u Jesu Christ amen shwa bangingin ya wai no hakini ka por ngin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai to ya lam yangi ko ken rat Shem ka ching